Kublej buni pi ki parlong. Te hakde ke video ngin saya pe ia ki kato kan ki kanhun jong kiri. Ki barem dor tam ki ban selek syaka World Cup. Menta usnem. Lane kumba ki ong most valuable World Cup squad. Badhoi perlok habangi pai menta nakaleng jong ka World Cup arjar arpunru. Sa setang arsihi ban sedang no iya ka. Kata hakas ni Thursday haka por kat arsteng. Siteng senya an sedang no iya ka jingil kai ka banang kong jong ka World Cup usnem arjar arpunru. Kabaan sepli iya ka jingil kai da ka South America Persia ka Mexico. Badhoi perlok menta ngin saya pe ka ikata kari ka barem dor tam ka kanhon ka jongka ka ban lech sya ka World Cup ka kanhon yele kai ka barem dor tam ha ka ne ka World Cup lane ka squad jongka ka long ka barem dor bha kata ka dei ka fran ka wan ha ka kerdan ka banang kong da ka bala pensyong dor ia barok ka squad ka jongka wei point sanpo billion hadin nang tabut sa ka England ha ka kerdan ka bar da ka ba ka squad jongka ka syong dor ada 1.5 billion. Kekerdan kebalai kedai ke Spain. Kaba ke squad jongka baro ke Syangdor 1.4 billion. Kekerdan kebasau kedai ke Portugal. Da kaba ke squad jongka ke Syangdor 1.0 billion. Bat kekerdan kebasan pat kedai ke Germany da kaba ke squad jongka ke Syangdor kendai sepak 10 million. Ke Brazil kabut ha kekerdan ke Bandru. Da ka baka squad jongka ke Syangdor kendai spa 4 million. Hadin nang tabut sa ka squad jongka Argentina ha ke kerdan ka banyo. Da ka baka squad jongka barok ke Syangdor nyo spa 4 million. Ka kerdan ka bapra ka de Netherland ka baka squad jongka ke Syangdor nyo spa 1 million. Kendai ka de Norway da ka baka squad jongka ke Syangdor spa kendai million. Kekerdan ke Bajpio kedai ke Belgium Sanspa 10 million. Kadwe kedai ke Ivory Coast Sanspa 4 million. Kadar kedai ke Morocco da ka baka squad jongka ke Syangdor Sauspa kendai pupra million. Te perlok kini kedai kita ki kadar teli kiri ki baki squad jongki kilong ki parem dortam ki ban lech sya ke World Cup. Bat kumno lakhe nye kini ki jingsong dor jongki kanhon ni lakai lane habarok ke squad kilong kat kum na ke jingla abha ki rangi lakai ban ye lakai jongki te kiri na ke Champion League tep gol bat ye lakai bha kata ki player ki bedang samla kidang he ke dor kat ba ki player ki balat temen kilanang red ke dor bat haba ki ye khinlang ye ke dor jongki player ha ka we ka squad kum tahi ki penmi ya kini ki jingsong dor barok ke tim.